Habai keren beginong pathai kubor unong yalam ka MSC. Uba bansai marbanyang uloong bagaseng kalalit barai de kedor khas Deputy Commissioner jong ke District East Khasi Hills USC Sadhu. Bandawa ba omdai ban sya asyo ban penlong ya kinu-kinu kejingil akai kalai hakimela kibalong hak nong ba shilong. Uloong badang syan kawi kakenhuan ke manabar kejela kala penlong ya kamela haka parking lot Apollo. Mereka belengok kolong bakamela kebadi bandon ni kejingil akai ke ban pensengu tenat bat penbernya ki kelung kena. Labun setang di kam khalai bat kani kalong ke kebam mehap satya. Uni unong elam uloong bagajing yo alat ban penlong ya ki kam khalai haka kerteng jong kamela ka kata ajor ki kena namarkin let bene thong pisah ki kam ya khalai da kejing mut ban yo pisah kambun. Balada ki kena ni ki samla ki ngop akini ki kam khalai kan penlong ru ya ki ban let tu let thien. Barhani ke sengi ke pemerintah nomor balai ke pelong ya ke kenhun awaken in the movement bahkan haban pa ya kini ke memorandum ke dauhi ke long ba hapok ke mela lapan bun daki kami khalai sudah balai ke jing ya khalai ke long ba anda habang ipoi ha kini ki kendiat sengi berang don ketika mela hapok polong ngilap ba ngidang mut ba kumalong sekiwi-kiwi ki jelang ki badan hapok ri India ngilap ba ke mela ke don beji ki entertainment games kambun nak taki kena bagi youth mong no, especially for students mong no mo. Hendai anda bangilap pat kamela ke balong ni po shlong hang te po parking lot po polo. Hakini kisngi ngilap ban bagi students ru ki yang menya khalai. Habaki kena pule kin hapan ya khalai hatungin keno ya ki. Ningin keno ya no. Mano mo organize ni kamela. Hadu kat mentangim tiap. Anda habangi tiap barbali kelong ba ya kamela ru lawan hiban pelong nabar jong kejelah. Na jelanang nor ngimtiap habang iwat dukan mentah kai ke daw ba bakongsan ke bangin hab ni kendo pad ya Deputy Commissioner jong ka East Khasi District kalong ba ngidawa si sendan ban pensange no ya ke gambling ya kani ke kam ya khalai hapo ka mela ka ban pelong pat nang ni syakmat namar belai anda habang ya ka sarkar jelang ka bala lek no ka sarkar jelang ka barim ka lasdang ban pentri kam ya ka gambling act lasdang ban wanra ya ka kasino hapo ka jelang Meghalaya. Andai na pedeng ki seng balang ki babun ringkat ru ki pai ba nilai yang persya ba omdai ban wan rai ka kam ya khalai po jela because why ka jela Meghalaya kan dei ke jela ke barit pai ya ki babun na pedeng jongi por hoi ngi em po Meghalaya ngi de em ha pedeng ke jela ke barit pai ngidang persang ban yang ban yadai la ka jong ka riba ka jai ban riu kham tam nilai ke ong no ha ka kam ya khalai dan rei menta na pedeng ka sarkar ka bathmai ngi iba kala pensange no ka gambling po ke jela ke gambling act kila penis sange no apa kejela Meghalaya baka kasino ro klem pentrai kamsyo ngi kemen ngi skol tenat banyo sngau kumgiri ke benta handrai anda habangi lapat napo ke ai ke bangi sngau si anda habangi poi hapo kamela ngilap babon na pedeng gigi masndrong hati po mela pinlap dak kamya khalai sudah ki kena skol gira ke pisa ki kun sam lagi jungi ki barang khidang san gira ke pisa anda bagi kelong lagi babon daki hajar nur ki kelong ki poi hapo kamela anda haba masundrung ki yu ibat bagadan ka kami khalai bat ka pisah keti ki keli papa mei kai getei ban yo pisah ne kai gani ka bentang ba kongsan hato ka monra ka jingma ka bakrawi ki kena ki jongi ki khon samla ki jongi ki kena school ki kena pule ki jongi sei kin le ki wai naka school hajaka bagin poi seying ki poi man chete spot mela anda pun ki kimi ki pa kon pidang che ei ki ong idan spot mela tegi kimi ki pa ki dang mut bas ngan bagadon kamela namar kamela kadon sibun ba ki entertainment ki games baper hendrai anda habaki kena school pade ki kena samla ki jongi ki poi spot mela ki poi le ya khalai ban teke ai kini ke bentar ba kongsan deina kata ka daw ba ngidawa hina Deputy Commissioner ba dia kini ka memorandum ka bangi pha menta ka sengiru ngin sa ai kopi ru sha u Sir Etimondal obdei u cabinet minister in charge jong ka taxation department jong ka government jong ngomong ka sarkar jela Meghalaya ka bamenta usa Etimondal usim ban in charge ka taxation department ban nakaliang jong ka AIM omdei ba ong mengin susngap ru ya kini ka benta ya kini ka letter ka bang letter ban pha ngin ai kopi ru sabor khoi ki Deputy Commissioner jong ki district baper ki badan po ka jela Meghalaya di namar balai lada ya kamela ban pentrai kam ya kamela ban penya ya po ka jela Meghalaya ngim sngo per ai ru em lada ki don tangki entertainment ki games baper na ka benta ban wanra ya kataka jing sotna jong ki babun hapna ki em lang ka salang hendrai ban ong ban penrung pat ya ka khalai
hapok kamela nakaliang jungi nang ni syakmat ngin yang bani lek persya ban ngi kerpat ro igi paj ba nong song snong hapadeng ki snong baper ne khamtam ni le ki paj ba nong song snong ki besnong hang ti hapok jan parking lot hapok polo hajan ka polo ground te sports club department ka don hang te lada ki yo sngawe ka jing snawet nen tai man kapor ki pentip singi te haba ki pentip singi yo sngaw ba ka school khamtam ka don hang tu ka syak pentut ba ka school Presbyterian High Secondary School ka don hang tu kisah pentut bagi kena sekolah man kapor. Dengan ngimla ban sungap ngimla ban supet jadi ke benta na kata kadauhi ka kenun awaken India movement ka penpauhi ba ka Jela Meghalaya kan haban pensange no ya ka gambling hapok kamela bat nang ni syakmat ro ka ai ka bangi ko ban ong sisendon kalong balada kamela badi ban penyat sekobaha ai ban penyat hi haki minorities ki jongi haki jela ki jongi ki badon ki try nong song snong kumangi ki badai nak padeng ka khasi community gidon ki Jaintia community nanti gidon ki Garo community agin penyat maki ki try khamtam ni le kalong ni po Shillong ka belong ka Shillong city angin penyat himangi khasi ya ka mela hapo kano ka jaka badi ban pelong namar boleh ban syong bai direct si sendon ban ong ban wanra si sendon nak wei par ka jela kalong ka ai ka bakla lenti ban ngimla ban tip hiru ba ka tax ka bachat na po ka mela ka le chano menta mano bachat ka tax ladang i pak ki kontraktor ki bapentrei ki kam baper ki chaot ke GST ki charge ki tax baper ki le thit tang yu wei u I mean ngamut le thit tang yu narot ro lane ke do bilat ro ki chaot tax ndrei ka ne ka mela ki charge tax lada ka mela ka don kam ban charge tax don kam si sendon do baka sarkar jelakan haban pe chakmat om banang baka sarkar kan yo ban charge ka tax naka jingya khalai Andai ka sarkar jela ka di ban sontu syai nang ni syakmat ka ai ka kam ya khalai bat manuru badi ban ya khalai hang tu kumbala de tip syai ya ka kasino la pensange ya ka gambling ak la pensange balai pat an pentrei kampat ya ka gambling mentah apo kamela lada kamela ka di ban trei kam ka di ban don be ki entertainments ki games repair sange no gambling lada omla ban sange gambling ya ka ni geleto ngin pharu show chief minister jong ka Jela Meghalaya u Sir Conrad Sangma ba ya ka melaru an hapan sange no apa ka Jela bro ka wei lada klemla ban pensange ya ka jing ya khalai ha ka te ka benta